Sachisin ipiding subhay pisha ka pule kubos ngap sipang. Mentangan pule pi na ukunjat syai. 4 rai ki hari jan ban piding na ya karai ka sorkar. Shillong live huwai tarik unailar. Unong yalam ka hari jan panchayat committee HPC Kurujit Singh menta kasngi ulaong ba kin saha ban syong yamerjing mot biang sachisian lada ka sorkar katmu ban penken riat no ya ki syaki kuartar ki bahapu ke municipal board Bishop Cotton Road. Ya kani ulaong hadien ba u sembut menteri rang ba kejela u ba Preston Tensong ula pentip menta kasngi lingba kilat pathai khubor ba ka sorkar katmu ban penken riat no ya ki basyong basa hakathem yomaulong syagiyeng kuartar ki baladan lepa hangte bat ba antau thamai ru ya ki kuartar hakte jeka khnang ban pendrung ya ki baro lais pa sapo atli kilong yeng nakalieng jong ukurujit ula penpau ba wat ha kipor baladep kaharijan kaladep ban krensyai sya ka sorkar ba kamtre ya kate kejeka namar bakala khap ngia palat ulaong balada katmu ban thau ya ki cingte thmai anhab ban ya selok shua bat unong ya saj ain jongki lembat kinong chongsnong kathem yang maulong barok kowe shu habakli ulaong ba ya kaba menta umpat nang ban ong namar unap shua ya kajingkhot ya kren jong sorkar bat ban sngap shua pura ya kaba ka sorkar kadon ban terwai ki namar tang ha kilat pathai khubor ka sorkar kannam ya thulot kadang pen wirjingmot yang ngiru ngin apshua ya kajingya lang bat ka sorkar ngin saya pech kabami na kajingya kren bat ka sorkar ulaong sakane kawai patika khubor na ki khandai tli ki badawa civil subdivision ka part hakma ong konrad nongpo life waitrik nailar tang maria tibba menteri rangba kajela konrad ki sangma unhir syabrni hat bat ba unsalej ban bam ha IB ka MEECL haberni hat kila don sibun ki riurang ba nakathain ribhoy sapngi kila ap lepa yu hakate gejaka kata nak benta ban yo ya kajing pensyai halor kajing ang not ki pai ba ban kentiu civil subdivision ya kepathar khma administrative unit habalayo i ba kila don sibun ki riurang ba kate gathain kila ap ya u ha kate gejaka u konrad ki sangma ulayakren bat kite ki riurang ba ha kaba kila yo ban yakren bat u kibala keliru ba kumno ka sorkar kalale na gementa kepathar khma civil subdivision haba jubab kate gejingli kabala bu da ki rangba jong kate ga thain u konrad ke sangma ulaong ba ka sorkar kalale ya ki jingdon kam baro na gementa ban kentiu civil subdivision no ya kepathar khma administrative unit ya kabasyen kansala ban urlong kajingkren konrad ke sangma bat kabala ai mensim ya kinong yalam chnong kadai hadien ba ula ong ba ha katsilahi kidon kumba khandai teli kijaka ki bala dawa ban yo civil subdivision bat na kite ki khandai teli kapathar khma kadai shisha kabaladon kam ban yo namar kadai kathain kabakipaj ba hi kiladon kam ban yo ya ka civil subdivision lengba kate kijing kren ukonrat ke sangma kala penkemen ya kinong yalam snong jong kate gathain bat kila kermen ba kapathar khma civil subdivision hi kan sa urlong no shen sa kani koi padik khwar ngan puli phina unong sain hima kerpat ki sau snong ya u chief minister ban wanra biang no ya ki shamikhalaya nongpo nailar lai phui trek urang ba shnong jong kisau tuli ki shnong hapo ka satri jong ka senjuk kisau rang ba shnong shiliang omyam SSR SSU ki bahab ha ka block 2
menda kasngi kelami shkmat ban kerpat ya ka sarkar jilla hapo kejingelam jong konrad ke sangma kum menteri rang ba banwanra bieng yaki sau shnong bakentop ya ka maulen shatri maulen or long duri bat kapan talu ki badai kishnong basyong basa dakikasi syaka Meghalaya ha kane ka jing penbet put jong ka wat ka ba ar hapdeng ka Meghalaya bat Assam. Kumban supentip kendiat kini ki South Li ki shnong khasi ki day nalor ki khat prat li ki shnong ki blala dep bandon lepa hapo karai nong tung ki blala sya penhap jubor syaka United Mikir bat North Kachar Hills District kabala thau house name chijak nas pa santaway hapo kathain block 2 kirang ba shnong jong kite ki South Li ki shnong habakren sya ki lat pathay khobor ki layathu ba ki shamjing e shi kadde e halor ka jing sya kentop ka jong ki syapo ka Assam kabala yapher nadu ka ktien ka thlej ka rukom le niam le rukom bat kham tam ka jing hap siu khajna halor ki jing thong jing tep ki ba ki penmi nalor ka jing bamdon jong ki kampenroy ha ka ne ka sngi na ka liang ki rang ba shnong kila ai tiru da ka jing tho sha presiden ka KSU NKHD usamla Ferdinand Kharkamni na kabanta ban IT bat pensngeu pat ya ka sor sha menteri rang ba ka jilla konrad ki sangma usamla Ferdinand Kharbani habakren ha kane ka kasngi ulayathu ba ka seng lengba ka boundary research committee ribhoy panel ka seng kalayo sngew ya kisoro jongga jing uot jing nam ki pait ba khasi na ka saushnong ki bahab ha ka thain block 2 ki ba thrang bat angnot ban poi bieng sha ka jilla Meghalaya ule thuru ba na ka lieng ka seng hadien ka jinge kandu bat kitei kinong yalam shnong menta kasngi na ka lieng jong ka seng kansalet ban pensngeu bat yakren bat ka sarkar jilla halor kane ka banta ba ya kine kisnong ru hap ban yakren ha kane ka jing penbet put ka baar hapdeng ka Meghalaya bat Assam namar ba kidei kisnong ki basyong basa da ki khasi nadu ki por ki ba menshwa hagaju kopor na kaliang kaseng kala berthen ru ba ka Karbi Student Association kamde satya bantuklar ban bat pendik yaki shnong khasi hakane ka jing penbet put kabala kelang lepa kum kading naba lada kistang kaseng ru kanang ban penhe shu shu ya kading bat benrap bahakane kari bhoi ru ki don shibun kishnong ki balabuhai shnong da ki Karbi bat na kaliang kaseng kamju pendik lene tuklar hanrei ki imsuk imsain klem kano ka jing sngew pher jaj benriu halor gane ka benta na kaliang kaseng kalaong ru ba shen kansalet ban ya kendu ya menteri rang ba kejela ban IT ya kedor khas bat ru ya bakini ki South Li ki shnong nalor ki khat prat li ki baladep don lepa hapo karait nong tung ru ki day bandon ha ka ne ka thop jong ka jing penbet ya upot usam naba ya ki ne ki shnong khasi ki day nadu kulong kuma kat ba ya ka West Karbi Anglong dang penmi district dang hapo kine ki khendet snam sagani ka we pade khubor na unong san hima ba kyrduh kamai kwah ka JHTOA ban pyllait mardor ya ka challan ban kit dewïong kliriat nailar lai phuetrik nakadaw jong ka jing kyrduh ha ka kamai ka ji ka seng ki trai trok hari lum jantia hapo kalama janti Hillstroke Owners Association JHTOA kala dawa na ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA bakadei ban pyllait mardor ya ka challan na benta ban kit ya dewïong baladepti bat theu uba poi laipo arlak metric ton knang ba kinyo lat ban kamai jakpo
da kabasalan dewïong na kiwe pat kijaka sa kiwe pat kijaka. Ya kani layathu da presiden ka JHTOA uma bingswa sila hadien balawai ka jingyalang general meeting kabalalong ha kasngi balang ha plau ka office trekam ka JHTOA kaba ha tuber taknyang East Janjihel district. Kajing penslem ke sorkar ban pelait batkit ya udewïong bala depti kalabu jing ya ki babun ki ba imjak po na kakam khayi dewïong. Ula banjur ya ke sorkar ban simkhia kumju ban pen state ban pelait ya ke challan namar ha kane kakam kasak teng hadu menta bat kadaw latip khambha ke sorkar. Ulayathu baha kajing yalang larai ban sedang no ya kajing pendrong dekat hapo kaseng kaban sedang nadu kasitarik unailar hadu laiphew tarik unailar bat kenturu ya kitrai trok ban pendrong dekat lem kumta kaseng kanam ba kli ladajia ba ya kendu jing hakino ki nong jing penyai lenti jongki. Habaya day bat karukom ay slip larai ban ay kaway ka slip siya kaway ka trok da kabawan ra lang bat ka trok hakmat office kaseng ha taknyang namar puon sin haba sim slip klem ka trok kawan ra ka jingkol mar bat pendan kam bakla ya ka slip. Habaya day bat ki trok kamtam ka khatnriu hadu khatpra tayar saneng ula ong kaseng na kapor siya kapor kaju persya jur ya kani bat hakani kentiru kaseng kanam pedieng ya kita kitrok bankit ya kimar balapen mi napo ka district. Shushu ula ong bawat ka JHTOA kadai kaseng kabalarim hapo ka district kabala seng nadu usnem cijak ndas pa proar handrai hadu menta kampat don ya ka ying trekam penban kaba sngutunat kalong ba ha ka jingyalang larai da baro kidekot banteino ya ka ying trekam bapura jong kaseng ha pramer West Janjihel district. Di menta ngila po sebekot kanik program kubulay phisibon.